Shop bangin yo sngoy ka ktin ko jung blay. In lay ban rai kan iga jing rai. Kum ka jing duai khmat blay bangi don kam yu blay. Baklem mo u ngimla ban lay yay. In lay ban rai kan iga jing rai. Yaro you try? Hakani ka por shopping in your snow ya ka ktien ka ba khoj ka ba kantang ka jo try nga ai ku ble pi baro ki parabanget ki parlok ba iet ki chonga ki ba pet ya ka program ha ka kerteng ka ba thiang tam ka jo Jesus Christ unong pen em ba iet u jongi but shopping in your snow ka ktien ka jo ble ka kwa ban ai ngo yo ble ka por
para bangit be it ngam la klem da ai ngu yo ble lem da de ke jing it ke jing stay lem da de ke jing map a ke cho ba lem da de ke jing ai a ke cho try si shanganam la ban yeng hakani ka por menta bat kaburom bat ke jing baro nga ai lut shau u ba de hok ban yo nakam ta kani ka por bat hakani ka por nga ai ngu yo ble nam ta ki pastor ki be it ki jongi ki be ju aimen sim bat ki ju baju pen shlur yengi na ka por bangin shakri yo try haki por baro ku ble shi wan pastor u ble nang kar khu kar hai fi bat nga shimru ikani ka kabu bat ai ku ble bat ban ai ngu yo ble nam ta ki shakri ki jong u try ki be ju shakri na ka por lingba ju ki online channel Sishangi la yo mat si bon ke jing kerku lema ke jing shakri ke jong pi compare la kalong na kanuko na balang la kalong na kanuko na ministry ni aingo yo ble na kamta jong pi uble na kerku kar hai fi bara kani kapor nga aingo yo ble nam te ki para banget be ye ki be jukar shan jing dwai na kamta jongi ku ble si bon uble nang kerku kar hai ya pi bara kani kapor ngamla ru ban yat lai ban ai ku ble na kamta jong fi baro ki be jupet ki online but ki be comment ki ba ai men sim shisha yangi bat shisha bon sim ngim chula ban reply fi pin map yangi namar ki la bon palan ndregi kan mau fi ka jing dwai fi comment ki ba kodor mo fi ai men sim yangi bat shisha ka de jing shakri ka bakat kum ka tin ka juble ki jing shakri je ka jing ai men sim fi le ya ka ni ka bari re ble bi ka bari un ai nong kar hai fi ku ble shibon tungin let yakin kapor bangin paino shakatin kachung blay ban ngakwa ban yathu efi para bangin be it ngadon yakin ka khubor hakani kapor nga tips scam shispa na ka shispa bagani ka khubor ka ba utrai ukhot ningkong yanga bakata ka khubor ka de sharai bat duwai kani ka khubor ka de ka ba utrai ukhot yanga hakini ki lockdown nga snow thu bangi em ki ki singi para bangin be it parlok be it ni em ki singi ki ba dap da ka jing klumar kising ki badap ka jinge bada bangi phai ka perthai ni I ka jing bom tikana suda la kalong ha ka senshar ka khadar la kalong ha ka yok ka kot la kalong ha kilang baro ni I ka ran ka jing krumar ni ka daw na snow thu ba hakini ki lockdown shisha kat bangana ngi snow bat utrai mo bania pusan bania kran bat utrai kata ka kubor ka ba utrai ukhot yanga kata ka ba utrai ukhot yanga bat ka shong bet sebak akadok nut ka mensim jaka kam ki shu hado benta ka shong bet sebak akadok nut janga sharai bat duwai bat nga tips kam baka de ka jing khot om tang yanga re ka de ka jing khot yang gilang barok kum ki banget kum ki shakri ke jong utrai bat nga nget scam baka ni ka jing khot ka ba had strong air ka jing khot ka ba ha clear do na ke jing khot baro deni ka daw para banget be it nga bu ye ka topic ha ka por ka pamenta Khiejoit Sharai bat Duwai kata ka topic jong ka khubor ha ka por Khiejoit Sharai bat Duwai bat nga kwa ban ong fi let's see ka bangangan ni benta bat phi let's see kala ban ye pher na ki jing yo I ke jong phi kala ban ye pher na ki jing song thu ke jong phi re ango yo ble bo ble jing yo ble ba krau o ba pen pau ki jing pen pau ki ba pla ha ki shakri ki jo try la ki jong ki kom jo ki jing pen pau re ke ni ki jing song thu ka jong a ngit phin yai sha lem bat nga ha ka por tu ngin ye let ha ka klemat ka pamata ban ya snap at sha skorno ya ka tin ka jong ublei ban tu ngin ye phai na ka tin ka jong ublei ka ba ka tin ka jong ublei na ka gospel ka jong Matthias ka long ka ba arfun riu ka khot ka ba south way tu ngin ye puli ya ka ha ka por ka pamenta kaktin ka joblay ka ongkom ni Matthias arpun riu kat khat ka ba south way ka ongkom ni tu Sharai tu Duwai ru ba phinam let shapo ka jing penshoi tu ngin le ekani ka por ngin Duwai ko pa be ye chonga ngi wan hajan jomi sa shi sin pan ha ka kerteng ka jong Jesus Christ ban Nazareth ngim la klem da angu emi ko pa be nam tan ka por ka ba kodor ngi don ha ka jing don ringkat ka jemi ko pa be ye chonga ban rwai ki jing rwai kum ka jing dwai namar bangi tip ko try bangi don kam yemi kum ju ken try ngi don ka por ka jing don ringkat ka jemi ban sha skor
Ya kini ka jingkot ka jami yanga bat engi lang barok kan try ha kini ki sngi ki por ki bengi menta ko pa be changa kumno bengin sharai kumno bengin twai try ji se be changa ni aingu emi ko kan dot be changa namar kini ka tien ka jami kan try ka bolong shisha kan try ka sharak eki ki chat jingi ka jing shai ka lent yat ka jingi nginum yat ka ba dum ko try ha bengi don ya kini ka tien ka jami kum ta try bengin ai tino kan try yaladi bat engi lang barok kan try be changa ki ba snap ba sha skor kini ka tien ka chami ida Duwai ko try be ba man pleno wang ai ke chimut seper khat ke chingi pleno wang ye ka donut kaman sim ka chingi pen start pen shang phangi ko try mila ban small thu biang biang ya ka jingi kai na ka tien ka chami mila ban small thu kan try be e chinga ble ya ka tien ka chami kan try khnang ba ni la kan try ya ka ban pen tre kam ban pen ko ngo ya ka kat kum ba me kwa engi kan try be e chinga ba try ni sngongo yu men sim ko yu chami u ba pen sle yanga u ba pen sle yang ilang barok kan try be ba de ka jing pen sle ka chami try ka ban hi kai mila ban sngo thu bat shampang ya ka tin ka chami ken pa be changa try ni alu chami ka buramat ka jingu belong blay u ba de hok ban yo ha ka ka tengu jisungi ango amen amen kani ka kan tien hang ni sharai bat Duwai ba phinom le shapo ka jing pen shai sharai ha ka pareng ka bamut watch sharai ha ka pareng ka bamut watch ka bamut khmi ba pikir ba sumar ba yalade sharai ka bamut khmi ba pikir ba sharai ba ningkong e yalade ka bamut ha ka jingmut jing perkhat ka jingi kumnongi perkhat ha ki khmat ki bangi pet ka engi pet ha ki skor ki bangi snap ka engi snap ha ka ktien ha uthlet ujangi ki eki kentien ki bangi kran aki kam kikti ki jungi ke ek bangi ngile nang tapade ke ek bangi ngi jam la kalong haka jingmut jing perkhat ka jungi kumnongi perkhat la kalong haki khamat jungi ayungi pet ki skor jungi ayungi snap kada ka sentur ka jungi ayungi kran bat kini ki kam kikti jungi ayungi le bat kumju ka yat ka yeng ka jungi kumnongi yat kumnongi yeng bat kumnongi le ka pamut ngi haban pikir phaya le di namar yo don kanu ka ba ngi perkhat ngi pet ngi snap ngi kran ngi le ngi jam lesi kam ye day bat kamon ka choble kam pen sngo bahasa tia yo ble ne ta kadau kata ka deka bangi don kam ban pikir yala di shimet nang ta pade kumnuru kajing day jingi bat ublay katarnya ban sharai ba hatung irang dan le em ye ka to kajing rehem ban Duwai lani kajing day ka bajan bat ublay lani kajing selok ka bajan bat ublay hatung irang et ne ban puli ka tien ka chang ublay lani hatung irang dan em ka to ka passion ka to kajing plu ban playo try haki jaka baro haki por baro kata kadi kajing day kajing bat ublay kapamut ngidan kaman pikir ban sharai ban pet ba ha ka bede ka jingede jingi bat ublay nang tapde kadan kamru bangin pikir bangin sharai baru ha ka jingede para brio ngakwa ban ong bun sin em ngiju le si ka jingede jingi bat ublay ka piang ndai kapabun sin ngi hap ka de ha ka jingede para brio la kalong haying hasam shikurim lani ki kmi ki kapabat ki khon lani bat ki para bangen ki para shakri lani bat ki parlok para jor lani bat ki para biat relang la kalong haki office la kalong ki yo la kalong haki dukan la kalong haki bella la kalong haki lingkha hakanu ko ka jaka ka bangi train ye kendo ki para biat relang teng la dengim sharangim pikir lesingi hap ang taru Dene ketika daw ni don kampalan ya kabangin im kajing im kaba sharai ngin im kajing im kaba pikir bha ha kaba ni pet bat kmi bha yala kajong kajing im ha kajing ni bat kini ki benta dilesi ha kajing ni bat kajing Duwai ha kajing ni bat kajing Duwai pade gi sngau thu mo kajing Duwai kade kaba ni kran bat ublay te kumno ni kran bat ublay ni rwai ni yaro ni aingo ni mani ngia keren bat utrai ngia selok bat utrai kata kata jing Duwai ka bangia thu ya kita jing e ka bangia thu ya kita jing shem ke jing kendo nang ta pade ki jing mani ke jing ro kita bangia ni ya thu ya ka jing krau ka jing blay kata kata jing Duwai den re haba blay pat bangi kwa pat blay un keren ngi ka bamun ni puli ya ka tin ka jing blay
Para bangi puli ka tin ka jong ublay ukran yagi. Kata ka di ka jing Duwai. Kata ka di ka jing Duwai. Ti de ni ka di ka daw nga shikwa ban ye ban pensyai fikin dia chpang ka jing mut Sharai bat ka jing Duwai. Watch and pray so that you will not fall into temptation. Kani ka jing khat ka bau try u khat yangi ha kini kisngi ki ba khat du namar balai namar bangi don yo nong shun u belong u setan u ba up kamang kum no ban yo ban pen hap yangi kum no ban yo ban pen yap yangi kum no ban yo ban thep yangi sha du jok de ni ka down you in ka gospel ka jong Matthias ka nong ka ba saw kan khat ka baning kong ter hang tu nginum ye puli slam hang tu namar kan slam kapor hang tu ngi i bakum no ba umen sim ba kho jong blai ule ya lam yo Jesus ya riklau ban le ayu ban pen shoy yo Jesus hang ta riklau bat fitip ke ka baja kani ka ja hadin ba Jesus ule depan Sharai ule depan Duwai sau pos ngi sau pomit ka jing Duwai sha jinget ka Jesus kalau pen klan, kalau pen long strong you Jesus. Pada bau setan uan ban pen shoy you Jesus. Lightly kini kicing pen shoy la fi puliang tu Matthias sau lenong kat baning kong ter fi bau Jesus om sim lahap. Namar bale ba la equip ya la de. La pen dap bor you Jesus. Namar bau Sharai, namar bau Duwai. Bau setan wahaban pet kran, wahaban you Jesus. Marway ban sim lala ban pen klem yo Jesus de namar ba udon ka jingem ka ba Sharai bat ka jingem ka ba Duwai nang ta badeng yu iru hang ni sakawai pat ka ba usetan udah kwa udah kwa palan ban le kumno ban pen poy yo Jesus syakate ka dingna ban pen poy yo Jesus syaka dingna ke ka ba ule ling ba jong ki rangba lingdo ang tu ka Bible ko mo na ka gospel ka jong Matthias ka lunong ka ba arfun rio tingin pet ang tu kat khat ka ba lai ter ka Bible ka yathu ona komta kilelang ki rangba lingdo bat ki nong tho bat ki temen basan bat jong upai lang haka yeng ba urang ba lingdo ya oba ki khat ukaya fas ti kilia sela bakin yo kam tu yo Jesus bakin yo pen yapno Safi, hang ningi ibu setan ru, sakawai pada kaba ule, ukwa ban penpoy yu Jesus, ban penyap yu Jesus, halor kadengfna, ban saknafna yu Jesus. Fi kata ketika jing temu ke jong setan udang temu, baladala yu penyap yu Jesus, teka bemut lakut kato. Kabumut lakut kato, kinam jashu ki kamba, kinam dan shu ka jingkar ku, kabumut kini ki brio, kinam kan mau shu yu Jesus. Kata ketika jing temu ke jong setan, ban pen poy yu Jesus ban penyam halor ka dingfna. Ni ta kadau kini ki rangba lingdo, kini ki nong tho, kini ki temen basan, haying jong ni ukaya fas, kini selah, kini plan. Kumno bakin yo ban kem tu yu Jesus, bakin yo ban penyap no yu. Bahkan kot no ka story ka jong Jesus. Bat ni hang ni, ke ka ba pla yo Jesus pa dia. Ba on face ya kata ka trials. Ba on face ya kata ka jing tenjo. Ba on face ya kata ka jing ni hang ni ba Jesus kum ubreu. Udan ya ka jing snow, udan ya ka jing pang, udan ya ka jing kuslai, udan ya ka jing sosi. Ti usngau thu biang ba un sahab ban lej hangte ban syayap halor ka dingfna usngau thu komu breu unum la ban yeng usngau thu biang balada usong bet lele an skap la ka sngam ka bamun ula ban khalam ula banum treshu ban lej syakateka jingtmu ndrei namar ba usngau thu bakatei ke ka jingtmu ka ba ublei ulatmu nakam ta jong ni kata usung tu ba unsa kelam lesi unsa la ban give up teka ka baca ula rung syaka jing Duwai ka Bible ka yathu ba Jesus ula let syaka jing Duwai bat ule kumno ula Duwai sad ula let syaka jing Duwai ba ula yalam ki senran bat ula Duwai sad ang ta kamat juble wong kumno wong balada kalong ka mon jong mi ko pa tu ai ba ka khuri kan let no nanga kamu unumat ya kabakom kata te aingo yo blengi yang ni bau Jesus ulet syaka jing Duwai kamu uem ka jing ka ba Sharai la ka jong ka jing hapring jiki ni jing tenju hapring jiki ni jing ulet syaka jing Duwai upikir ya la ka jong ka jing Sharai la ka jong ka jing ba ke ka baca
Ke baca hang ni ibu Jisu. Om sim like give up. Om sim like give up. Wala kiban kini ki test, kini ki trials. Ndre kini ki jington ju. Ndre Jisu open dep. Ya kata ka jingtmu ka choblay ban syayam halor ka dingna halum Calvary. Deni kini ka daw para bangit beit, balok beit ngadon ban khot yanga, ban khot yang ilang baro. Batu ngin Sharai bat ngin Duwai. Namar ba setan sisa ka Bible ka yathu naka Siti beningkong Petros kalau orang kabasan kadang kabapra. Sisa ngin pek hang tu ka Bible ko ongkum nu usetan kum using bakerho. Beningkong Petros kalau orang kabasan kadang kabapra. Singap ka Bible ko ongkum nu tu pinle adkar. Tu pinle Sharai. Naba uta unong ya le jongpi ubau setan kum using bakerho uyat keleng udah wat kenang ya unuru ba unyo ongoy teli peleng idon ya unong sun baru tahu di setan uyat keleng la keleng song thai wat keleng la keleng wat ya nur bangan yo ban penhap ya nur bangan yo bangan penjam bangan yo bangan tep syadujok ringkat batu deni kenika daw usa deni kenika daw kenika tin ke joblek ongkum nu tu pinle adkar tu pinya Sharai na bau tau nong yale jong pi ubau setan kamu sing bakro uyat keleng udah wat kenang sapsit kamu up ya nur ke bam Sharai ya nur ke bam Duwai bang yo kenyat yaki ban penham ban penjat ban penjat yaki ban tep syadujong fi deni ketika tau kadan kam yang abat yangi bangin nong ke ba Sharai bangin nong ke ba Duwai setan udah nak jong ke meeting uya lom uya selang tu banyo ban penhap yang ni haki jing pensoi udah nak jong ke meeting uya plan uya selah banyo ban penjap ika mensim ke jingi ban tap syadujong fi deni ke daw hang ni ke ika bu setan ule ke ni kisi open shoi yang ni dik shibun ke mo dik jing ko abrai jaka do dik jing ko abrai jaka kaman nang ta pada ke jing sarong thala jaka jing ong ke Bible nang ta pada ke jing ko nam ke jing ko buram nang ta pade kajing kwa spa bat de kita ki baro bat lada ngingi be shata kapelong ba ngim Sharai la kajong kajing ngi pelut por bat ki jone ka do ngi pelut por bat ki jone ka perthai ngi kelat no ka ban Sharai ngi kelat no ka ban Duwai bat di hang ta ken usetan unyo bat penhap yangi unyo ban penhap yangi bat hang ni ngakwa bangin let sakani ka ba ar pat ko ongkom ni ja ayu ke jing mentoy habangi Sharai bat ngi Duwai kum ka banga ong mene ka baningkong nginom hap haki jing pensoi nang ta ka baar nginong ki bebit ban latno na kini ki ban saja tu ngi puli hang tu Lukas arpuelenong kat ka ba life usau bat ka ba hadu ka ba life hundre tu ngi pe tu Lukas arpuelenong kat ka ba life usau hadu ka ba life hundre ki jing mentoy bangi yo ka ba ar kalong bangi nong ki bebet ban latno na kini ki ban saja ki ban saja kemut kendan ki jingja ki ba shirkai bet mentangi yo ya uniu corona ka ba ngimpoi perkhat na kawan hi deni kini ka daw ngim tipti ki ban saja nang ni syakmat den re bangin lat na kita ki ban saja ong ka Bible kadon kamengi bangin Sharai bat bangin Duwai tu ngini puliang tu arfuai Lukas kadkhat ka balai saudu lai punrio sap ko ongkum ni namar kata tu sumar yala die yo kumnu baki dono jongpi kin smoke ya da ka babam lalot bat da ka babuan bat da ki jing khuslai perthai bat kata kasngi kan lap kendit ya phi kum ka jing riam nabakum ta kan ngat akita baro ki ba shongsa hasla ka khando baro namar kata tu Sharai pi halakasngi da ka ba Duwai bo onyo nyo ya pi ki ba bet ban latno na kini ki baro ki ban saja sngam ango yo ble si shaken hakini ki lockdown nga sheme ki kaktin ka jo ble na sngo men shadu kata nga sngo thu ba pleng la da ngingi Sharai la da ngingi Duwai ki ka banja onyo yangi ki ba bet ban lat na kita ki ban saja hasla jong kanika kendo sangap sedeni ketika daw hang ni ka mention ka tin juble ongkum nu nama kata tu sumaria la dia
Yo kumno beki do no japikin snow kia da ka babam lalot. Hang ni ka Bible pareng ka ong kumno NIV translation ka ong kumno, be careful or your hearts will be weighed down. Be careful or your hearts will be weighed down. Kamu pleng ni hap ban sumar bahaya la dia. Namar yo ki ai jona ka perthai ki pen khia ya ka do nuot ka changi. Ki ai jona ka do ki pen khia ya ka men sim ka changi. Bat kat banginang kuslai ya ka ni, ginang kuslai ya ka tai. Kat banginang pelut por ki ai jona ka perthai ki ai jona ka do. Le sia ka bangi pelut por ban be spa. Le sia ka bangi pelut por ban be ya ka nam ya ka buram. Le sia ka bangi pelut por ban be ya ka bor. Mo le sia ka bangi pelut por ban be ki jing sko ba perthai. Larangi phai mentali ka perthai ka dan hakikti ki chungi. Ki mobile ki chungi. Ki internet. Download ang to. Ka ba sniru ka dan, ka ba baharu ka dan. Ndre habang ngim Sharai bat ngim Duwai. Lesi ko mga laong menening kong nilaban ham. Ndre habang ngi Sharai wala ka perthai ka dan hakikti ki chungi. Ngitip kumno ban sumar yala ka jong ka chingem. Amen. Ngitip kumno ban sumar yala ka jong ka chingem. Ndre larangim sumar, larangim Sharai, kita ki ai ki jona ka perthai. Ki ai ki jona ka perthai, ki laban pen khia ka do nuot ka chungi. Ki laban pen khuslai ka do nuot ka men sim ka chungi. Ngipet ka niru ngim dan, ngipet ka niru ngim dan, ka niru ngim biang, lesila dangidang pelut por hangta. Dangidang pelut por ban khuslai ki jona ka do. Dangidang pelut por ban khuslai ki jona ka perthai. Dangidang pelut por ban pen semua bahaya la dia ki jona ka perthai, ki entertainment juga di ka perthai. Yo kan wan kendit kum ka chingriam. Kan wan kendit kum ka chingriam. Bakata ka chingriam kan lap kendit. Ya ki bam Sharai, bat ki bam Duwai. Ndre ka bas o tanat hang ni ka mention ko ongkum no. Na markata to Sharai pi halakas ngi da ka ba Duwai. Ka ba ndai tang chisin chitayo. Ndai tang teng hang ni halakas ngi. Ka man kas ngi dan kam ban pikir ban Sharai ban sumar baha yala ka jong ka chingem bat ban Duwai. Ka ong susukum no bo on yo nyo ya pi ki ba bet ban latno na kini ki aka baro ki ban saja ngin long qualify lesi lara ka perthai kamat lesi lara ka perthai kamat ndai kita ki ba Sharai bat ki ba Duwai on qualify kinong ki ba bet ong ka Bible kinong ki ba bet ban latno na kita ki aka ki ban saja. Amen. Hallelujah. O ngas ngo kamen ko ki para banget ba iye. Ngas ngo kamen na marka don kapor ka bangaju aju kalijing kali yala dia ngong ani tip shu da ki wanja kita ki eke tip singin la ne ban yeng tip singin la ne ban sha rengas ngo kamen na bangayo pereng juga lockdown ngayo ban puli kan ikaktin ka jublay ko baong ba ladangi Sharai bat ni Duwai onyo yangi ki babit ban lat na kita ki eke ki ban saja hasla jong ka kendo. Amen. Hallelujah. Hatungim smoke kameni kini kaktin ka jublay. Kabalong kasyarak, kapapansayangi ba onyo yangi kibabit banlat neki eke kiban saja. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Para bangit bayang ako aban ong ifi kani ka perthai kani temporary. Kani ka perthai kani kabalong tang sipor. Di balengin por bat ki eke balong tang sipor. Balingin pelut por bat ki aka ki ba habneng ki balong bom jukun ka Bible ko ba kani ka perthai ka bangi imenta kamdai ka bayai kamdai ka bane nginda puliang tu tangin puliang tu Hebrew ngakan mau ka sitis ki Hebrew ka lanong ka bakat lai ka bakat sap ko ongkum ni namar ngim donang ni kanong ba ka bayai ni samsi ngim donang ni kanong ba ka bayai ni Pilihan ka di ka perthai ka Bible ko ang bakan salit no. Kabanang ka perthai kan salit no. Hindi ka ni ka katiyan ka jublay. Kanamlit no asatya. Namarngim doon hang ni kanong ba kabayay ni. Hindi ngiyawat yakata kabansawan. Hallelujah! Ngiyawat yakata kabansawan. Hallelujah! Kata ka di ka katiyan ka jang ublay. Tiyan ka di ka daw balingin pelut portan. Ban penkuslay yala di. Bat ki ijin ka perthai lani balingin ni pelut portan bat ki jing sngoba jong ka ni ka perthai namar ba kat banginang pelut por hangta mo hangni bam lalot buat
kuslai pertai. Kemudian pengirang don hangta. Kan lap kendet yang ikum kacing riam. Larangim pikir, larangim sumar, larangim Sharai, bat larangim Duwai. Aingu yo try. Nakam ta kan ikatin kacoblay. Nang tangin ni pai, kabalai bat kabak hadu, kabangadon mani benta bat pi para bangin piit. Hang ni kadai nakanika kitab jimpen pau. Kalenong kabalai kadkhot kabaning kong ter hang tu tambangin ye simtang kadkhot kabaar bat kabalai kabaning kong kendian nang ta kadkhot kabaar bat kabalai ki ai ke jingmen toy bangi yo habangi Sharai bat habangi Duwai ngin mahap aki jingpen shoy kabaar ngin long ki babet ban lat ni ki ai ki ban sajah ka kendo nang ta kabalai kadai kani sngap ka Bible ko ongkum ni tulong pa kaba Sharai batu pen scam ya kita ki ai ke eru ki basa ki ban sayap no namar ngam sim ya kita ki jingle jongpa ki bala dap janai hakmat ublei jonga tukan mau namar kata kumno phala pdiang bat phala yo sngo baturi scam ya ka batu kala ka bamut namar kata lara pham Sharai ngan wan kum unong tu ken te phan om yo tip hakanu kapor ngan wan hapa Leng kabalai hang ni kani kani ka jing smok thu ka jonga kat bangarang puli ya kani kadan ka jing pensai le si kam sim tho hang ni ne ka suan ka ta ka jing sai ba kabalai ka de ba habangi Sharai habangi Duwai ba habangi Khiejoit ngin yo tip ya ka sign jo ka jingwan ka jong utrai amen. Kata-kata jing syai ke banganga sotu kat bangarang puli ke benta baladangi Sharai ngi Duwai bat ngi Khiejoit na ka bayotia ka Bible ka itu ladangi Khiejoit na ka bayotia ladangi Sharai ladangi Duwai ni yo tip ya ka sign jo ka jingwan ka jong utrai namar hang ni ngi ba ka Bible ka ong hang ni ka Bible Khasi ka ong ni to long pa ka ba Sharai Ndai ka Bible pareng ko ongkum no wake up sngap wake up NIV translation ko ongkum no wake up hangni ka Bible Khasi ko ongkum no to long pa ka ba Sharai ka Bible Khasi ko shu bat tu pen scam ye ki ai ke ru ki ba sa ki ban sayap no hangni ka Bible pareng pre ko ongkum no strengthen what remains and is about to die strengthen what remains and is about to die. Remember, therefore, what you have received and heard. Obey it and repent. Hang ni ka Bible ka English ka ongkum ni. Pen klan ya kata ka basa ka ba i kum ban yap no. Pen klan ya kata ka basa haka jingem jongfi haka jingem jonga. Kemud penrehan ya kata, penklan ya kata. Lesi kumba ong ka Bible lesi sayuhan basa tedem idang don, hanga bat hafi. Lesi pimpat paidien, no try. Hendai lesi fi yotia, lesi namar ki jingkuslai ki bakan oi pi. Lesi fi yotia namar ba ki ki jing ngobha jaka ka perthai ki kan oi fi. Lesi namar ka jing bon kam pibe shani pibe shatai lesi pishakan oi kini ki ek jon ka perthai lesi kawan ka jing tolot mla shuban Duwai lesi kawan ka jing tolot mla shuban puli Bible lesi kawan ka jing tolot mla shubat ban playo try shiki wei pan kidon shibun ki ek bakani ka perthai kawan ban kejap ban kan oi yanga bat yangi ndre hang ni i baka Bible ko ongkom no wake up Khiejoit na ka bayotia naka Shiti shiki Ephesus ngi i hang tu ka Bible ka yathu Ephesus lenong ka basan kat khot ka ba khat sao ko ongkum ni tu Khiejoit mi obayotia but tu mi de ki bayap ti u Chris un pen shai hame Khiejoit mi obayotia pen klan pat ya kata ka basa ka balai i kumbakan yap no penklan pat sa sisien kat pengirang don ye kenika lat kat pengirang don ye kenika kabu kat pengirang don ye kenika por
kabangi mentah kat baka jingwan ka ju try kampat hajan nang ta shishu ka Bible ka ong kumno kat khot ka bakhatsan tu khmi bhati kumnu phiyan om kum ki bangstan hendrei kum ki bastan da ka basiuspa ya ka por na baki ne kisngi ki long ki basneo siuspa ya ka por redeeming your time kamot khat ya ka to ka por walangi emeki kisngi ni so tu shaken ka por ka step palan ngim don por ndai snap pa ka Bible ka khot yang abadengi bangin Khiejoit na ka bayot ya ngin mino na kibayap ke kita kibayap kamot ki jinglong kibayap ki bakan jado ki jinglong kibayap ki bakan ja perthai namar ki e ki jana ka do ki jana ka perthai kin sayap no kin sa no kin sa kut no ni ta ka daw ka Bible ka khot ingi bangin kan theri kita bangin kan theri kita bangin mi no na kita ki jingle bayap bangin mi no na kita ki jinglong bayap kamamut bangin pen klan ya kata ka basa ha ka jingim ka jingi bangin pen klan ya kata ka balai i ko makan yap no ri try khot pat yangi wong bangin pen klan pat ya kata ngin pen klan pat ya kata nang ta pri wong da ka basius pa ya ka pon redeeming your time kamut dikilat ki kabu baro ban Khiejoit ban Sharai ban Duwai hallelujah hallelujah kata ka dikit jingkot ka jong try nang ta shishu ong kumno wong remember therefore what you have received hang ni ka Bible ko ong ka Bible Khasi ko ong kumni kong bat tukan mau namar kata kumno phala pdiang bat phala yo snow bat tu riskem yaka bat tu kala ka pamon para bangit bayet parlok bayet nyala yo snow shi bon yi kijing kai na kaktin ka jong play ngele yo snow shi bon kijing kai na kaktin ka jong play ni ki shakri ki jong try ki ba kodor ndre ka Bible ko ong kumno hang ni tukan mau namar kata kumno phala pdiang bat phala yo snow bat tu riskem yaka bat tu kala ka pamon ka Bible pareng ko ong kumno remember therefore what you have received and heard obey it and repent ai ngo yo play ngidang don ni ka lat bangin pen ko ngo ya ka jikot ka jong play ngidang don ni ka lat bangin kala ka bamut na kita ki jingle ki bayam na kita ki jingle ki bayam ka Bible ka khot yangi kan mau kumno ngi layo pliang kumno ngi layo snow tu ko ngo pat to kala ka bamut para bangin ba ihet kan ni ka jingkot ka jong try bat ang ta shishu ong kumno ini bakhat du ong kumno namar kata lada pham Sharai ngan wan kum unong tu ken ti phan om yo tip hakanu kapor ngan wan hapa lada phim Khiejoit lada phim Sharai lada phim Duwai wong I will come like a thief wong ngan wan kum unong tu bat pinum tip hakanuma kapor ngan wan happy skap se kata kita ketien ke jomblay kata kita ketien ke jomblay wong but if you do not wake up kabamut ladang ngem Khiejoit ladang ngem Sharai ladang ngem Duwai ladang try un wan ro ngenam tem Henry kani kita jing shai kabashay po kaman sim jonga ngam ong baka ong ka Bible para bangit ye kat bangarang puli ya kani ha ka por lockdown ka kaman sim jonga namar banga jukli jingkli ya ledi ngajong ni try hatu ngan yo ya ka rapcha bat ngaju ya keren bat ki bahayeng hasem ong ni tip shu lada wan utrai ngan sha i ne ngan sha rong ne bat ngaju don ke jingkwa ha ka do nuat akaman sim janga bat ong try ngakwa te try man yo ya ka jingrong no ngakwa te try man yo ya ka jingrong no nga ai ngo yo ble ha ka po banga yo ban puli ya ka ka tien ka jo ble hang ni ngi isai ka dar ba ko ong kum ni ladang ngem Khiejoit ladang ngem Sharai ladang ngem Duwai habau try on one kum unong tu hakapor bang nyempai perkat and you will not know at what time I will come to you Pikadan kacing syai ko mga laong mentan
Henry larangi Khiejoit larangi Sharai larangi Duwai ngintip ya ka sain joka jingwan ka chong utrai amen namar hang ni wong lada pim Khiejoit tinrenga shu translate mangahi baladangi Khiejoit pan larangi Sharai pan baladangi Duwai pan ngintip ya ka sain joka jingwan ka chong utrai amen hallelujah hallelujah para bangit bait kadi ka tien ka chong ublay kadi ka jingkhat ka chong ublay yanga bat yangi dei ne kadi ka daw ka ka bangi don kam ban le kalong bangin Sharai bangin Sharai bangin Sharai bangin Duwai bangin Khiejoit bangin Khiejoit kenang bangin ha ha ke jingpen shai kenang bangin long ki babet ban lat ne ki ban saja kadi ka kendo bat komju kenang bangin yo tip ya ka sain joka jingwan ka jong utrai dei ni ka daw wat redmen sim wat shep ting wat do jingkermen ka por kadang biang palat yang abat ye pi bangin Khiejoit na ka ba yo tia bangin Sharai bat bangin Duwai kenang bangin long ki bla kerku ki jong utrai amen amen bagangit skam kani ka kubor kande kham tam na kam ta ki para banget ki bala kala ka bamut ndre ka khodru ya ki wei pat le si ki bampat kala ka bamut ki bampat mat ka jingkapan kani ka kubor ka jingkhot ya phiru bala fi kwa ba phinrung ha kani ka jilli ka dan kam ningkong ya phiru ban kala ka bamut utrai udang yai up ya phi utrai udang yai up ya phi compare kapop ayu phile compare u ai ka ai philong compare fila jot fila ram le si phidala de la de fila isi le si ki ba yin ba sem ki la isi ki la kan tat ka snong ka thau mo le si ki palok ki jong phi ki la isi ki la kan tat fi de don uwei baruta de jisu uba ong bajar ki ba khot karpat yanga ngan phai ka tin ya ki uba ong lada unu wan shanga nganam kan tat no yo lani yaka kani gadi ka por na kam ta chong phiru u jisu fite parlok ba yen u ye phi hadu kata u yap alo ka dingna ban pan mi ya ka snam namar ba utip ba phide ki nong pom da kata ka snam ka u jisu la ban sat ban pan khot ya ki pop ki ba don ha ka chi ka chong phi dei ni ka daw kani ka kabu na kam ta chong phiru what shapting what kuslai what do jingkerman what artatin shu phai da ka do nut ka chong phi shau nu jisu ban jisu pleng ngadon kam yeme ndai na kam ta ki tu ki para banget ki bala kala ka bamun ki bala mat ya ka jingkapan kani ka khubor kalong kerbang na kam ta chong phi namar ngila em ki kisngi ki ba kisngi ki ba khadu net ya kani ka por ni Duwai bat phi barong try ya rap yanga bangan Khiejoit na ka ba yo thia bangan Sharai bat bangan Duwai tegen ya Duwai ko pa jingi ba habning ni wana khmat chumi haka kerteng ka chau Jesus Christ ban Nazareth ban aingu eme ko panam tan ka por ka ba kodor namar kani ka tien ka chumi ken pa ya ka ba malakren shanga bat malakren shangi ko pa bi changa sisa ko try ni aingu yemi ko pa ba karable hapleng jaka jing lengo jaka jikim try ni sngongo bangi dan ka tien ka chimi ka pa pen shai ka dar ye ka jing mut par khat chingi ka pa pen shai ka dar ye ka donut ka man sim ka chingi habangi Sharai habangi Duwai par bangi Khiejoit na ka ba yo thia ko try Jesus ba e changa ong ka tien ka chimi nginom hap ha ki jing pen shai nginom ki ba bet ban lat no ki ne ki ban saja ka ni ka khndo bat kum ju kan try ngin tip ya ka sain jaka jingwan ka chami trying ada Duwai na kam ta jonga na kam ta jingilang barok ko try manginum long tangkat ni ko try manginum manthat ko try ndre try ya rap dengi ko pa be ye changa mangin long ki ba Khiejoit na ka ba yo tia mangin miro na ki jingle ki ba yam mangin kan therlo ye ki jingle ki ba kan jado try ya rap dengi mangin siu spa ya ka por na mar ki kisngi ki bangi ementa ki long kisngi ki ba snio trying ada Duwai menakar khono yo way pa ka way ko try ni ki para bangit pat ki palok ki ba pet pat ki ba snap ya kan ka khubor ken long ke bala kar kho ko try ken long ke bala kar kho ko try ken long ke bala kar kho but try
Adwai ko pa ka daple nakam ta kitu barok kan try jisbi janga ke bampat kelak ka pamun ke bampat pediang gemi ke bampat selamat ka jingkapan try bamen kta akiru ko pa daka bor ka jong men sima ko jom ken pa be janga try daka bor men sima ko ken mat ka jipen kan do spang ka pop ko ba ka jing bisar try pen pai se try ki saladi ko pa ken mat ka jing penem ko try ken mat ka jing it ka jame ken try ka blaban pen kala dori ki ko pa mama kiru kilaban it ke mi ko pa na bamala ichwa mameki trying a drive nga kerkuno ikini barok kan try ki ba pe ki ba score ya ka tien ka chami kinong ki bla kerku ko try na drive ka jingkot ka jingkya ka met ka phat ka long ka kerteng u jisu bang drive ka jingkerku ka kamai ka kaji bang drive ka jingkerku kan try ka ba mi shabar bat ka barung shapo ka jongki ko blai shibon ko pa na ba mi yo sngo bat men chuba ya ka dika jing dwai bat ka dika jing karpan ka jongi ni alu chime ka burom na ba mi yo snow yangi haka ka tengu jisu nga aingo amen.